Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagmenta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep kap mania fila pan call haki niki number. Ki Pulit ka Manipur gila Thwet jur yaw Nongïalam jong ka sengki Kuki na Manipur u pau Jacob goite u babat kumu president jong ka Kuki Students Organization Delhi Unit. Ki Pulit ka Manipur ki Suba jur bau neu Nongïalam ki Kuki ula bandon haki sautli ki jela bamarjan kata ha Mizoram, Assam, Nagaland, Neesha Meghalaya. Ki Pulit ka Manipur ki kerpat ya ki Pulit jong gini ki sautli ki jela bakin kem yaw ni ubriyo la rakilap. Kajing Thwet ki Pulit yaw goite kadai namar ba kajing berngem jong u ya ki jaj benriu meitei bakim day banwan yu kejat haki jaka basa ki Kuki. Hagane ka Shirui Lily Festival ka Bansalong nado ka Arpo, hado ka Arpo Sautarik mentau benai ha Ukhrul District hag jaka basyong basa ki Kuki zo hamar. Ulapan sapriang lengba ka social media yakani ka jing berngem jung bat ki Pulit kila register case yakani ha Churachandpur District. Ka Shirui Lily Festival kadai ka tamasa ka bajupunlong daki meitei ban rakhi ka jingpo jong sentiu Shirui Lily ujaj sentiu ubala sedang bandu jaj no nrei ubadon tangha Manipur.